Unong ilam barim ka Voice of the People Party ba avna pariat ulapan pau ya ka jingkendit ba jing songsi haror ka jing sha be seng kensan jong una ka party ba ong ba ka daw kamlong setia ka basai halindet ka nikarai jong ka VPP. Uba avna ulapan pau ba ula aidak lupa ya ka jing temu ban eno kam na ka VPP hadin ka election. Hapapin pau ya ka jing songkia halor ka jingle ka VPP ya ka politics ba penyapat ya pra ba ka pelit jing mud hakikam ban pendon kam da ka niam ha ka jing ya kun election. Wadah pedeng kijing persang banyak keren bagi nong yalam uba avna uklam yo lat setia ke penlong yo uban ngej bekijing mi no ke kelinti ke biang ban le Long ngali nga long kade ki ka ba nga kendet asisa mga kham yo kanunu ka jing pintip shwa ka expulsion te ngam tipru halor ki kita ki pos ke baki ong bama banga kesan wiwi parti barana banga nga pen capurom na kamtam ta ya ka parti ngam tip halor kanu kita long kata ka song haki bikin bikin pensai tama long ngapa nga kenden ma ba haji sang ngam poi perkat la long kadiki ke sumi ken kesan wadla ngala rai hiru bangan mi non ka kam politics por kam election politics te ngala adab ban pha ya kasti jonga ka tu aningot ki bre ba parti ru ngasu lang ai so haki te le se katuru kadang ki halor expansion ngam date bagen ya clip yes si kata ka jing ki sngo gi habane kata ngate ngam tip halor ke kumta te kalong sayong yang ngaru nama ba ngaru menin ngayo ka kol naki perlok ibrahim presi kiri maki betu enga ngalinga khambana mangarang don halitizen kien te ki phone nga kiong pet no sa sengiu la meta tengah pada ngakendit ngongan pet sengiu la ma ba ong ngala kendit ma ba lung ngali ko mga ong ipi ngala rai naru shwa ke election lu ba ngan mi no nakani kam nagi kam election si por nama bang perkat ba mo kumno da plan kumno da banyak khaman te kesasan pada bagi orang pada na bang ngan pet no so kaseng tengah kendit kita ki perlok na press tengah pada ngong bet ngong ngamdon kan ka mon kum kata ka sing temu te kata pada te long minta pada la sulung jakhlea ka sulung kumno ra kulmar gibreu te handai hadis ngala rai bangat sumi no iken ngakam kwa ban penwit ya ka jingi pin kre election ki ngala rai bangat sa I officially hamande jisha ngalarai kan te lese ngamtep yo katuski bang ada phalo pas katuan ngot i member ru lese katur kadon ke bakta ba penmi kan ka sponsor ngamtep tama penap kli ki tama kabanga nala di hita ngalo ngalarai bang mi hadin ke election ngakam kwa ko mang pi ban pentut di ke election ki te ngalarai bang mi senun ka kam election sipora si ngala adap thwa ka to ksti ka ba ngathai bun kila ada puli thwa da phareng ngathwa bit ba I ka way ka dikani ka jing ngapet I ka politics ka jela jungi menta ka David tang ka jing pension ram ningi pet na kaliang ju kitigi way gi ba pasa ru NPP ru suan nang ban pen mo pension ram da ka pisa ti let's say banyak khuni to pisa pada na kaliang jungi ru ngila haban le dak ngi penangkam dak pension ram dak nyam kata di kawai banga nga persa ngala itu ya katuan ngot ki members but ki units ru po madan mangala pen kre lupa bangan mi te ngala kren ngo kren me dak persa ngom bakani ka jing pen penangkam dak nyam hapor banyak kun election te ngam so we have three kata di jiso junga simet banga sim kya bhai kata namal nga nget sisai ka secularism nget bingi di ban split ya kan nyam but ya ka politics ngem de benya sim ya kata ka kabukan nama bagi bun gibal ala ban ne atau kim le mensuaro te ngi happen kali gem bale gitu giwe giba mensuaro gem ne kita ka kom perkhat dong kita ba kani ka de ban ne kani di ban kani ngem de benya kre lang te kata ka di kawai bangala itu ba lo ngala pen song ru ka tu ne ngot ma ka sulong no bet kum ne pada ta nga sukan men ba mo long nganget si sa ba ki breu ki kwai ka jingkala but ki kwa ru ya ka VPP bahkan Isaac Sneng ya ka NPP la se namar ba mo ki bon ki jing le tam no ka NPP ngim lang den ya ta
te hakajing sungsit nama kilayo unu aktiar menta ban pen her kaput ya ke NPP kiali rasyo kin ba kiali mare le sopra tama hakaju ko por le ngakwa ik ba gin su ba long kidi ban perkhat ha kidi ban long ki ba jai ta long ya kanu ka kam lo kan nama menta ngapet kabi ima wat kum ki comment su bangai online long kani kajing deh perindungan baga parti kam deh ba PSF long kam deh kaba kata yu pa bah kan un kur komro kajing sa expel donga kajing expel donga ngaling ngala ko ban design ki la ko be nga kala haji sa kala dem chu long be komta hende ha kajing set ha kajing buat parti politics ki pa ba ki la long kumabit tik kim per khat suru oh kani di babetnya kali bombetnya ka lightnya ka dena kila sulong bet kumta PDP kani kaliang nani kani kaliang ngapa da ngam junget te kata nget be kadon sekawi ka kaliang ro kamde su ban su omit tangkani la kani ki bahok ki bat iksoi kamde long kumta ma ka politics kemla nong barok persaingi luksoi la ngi di bahok bet kamlong kumta te ngapa da ngasukwai ba pun kam jai no nama ba kan nu ka bakluit bet tar kan sa dai thak roi no singala ada share ke basusi ka dei kata kan long ka naki pasal jong dan ba phone ya ini ki members ki bon la phone ya ki bon ni members bon ki parlok ro ki badan to ngidang long parlok de ngidang bu ngadang boni parlok banga dan apa pipi ngasu ye ki ngasu jan ki te ki phone ya ki kali ya ki ong balai pi le ne long balai pi mun resign mang ai tip swai ki te hakat lor kata ka per tengah apa sai ki ong ba ngastu ba ki ko ayat da kumni kalenti ngap ngamla ban ya kumki ko amki tengah ong bangan susumi no kan te ngala ra bet ka pasai mang ko anit no ki wi lain do ban bet ban pen bahasa susu ya ka imlang salang ka ba kata ka di jingkali ka ba baro ahin pa ba kali kam di ka jingkali dong ha nama ngaru ngasngong ide ban kali am nong ka jingkali ba baro ai ban kali nama ba long sai kin net long lada job manu ru kin kesan ne kin persai ka BJP tangata kalau ngari simple nama ba ngitip hi kumbak nilai ngi nong ngasngong ba nakam one ka full power ru kan wan biang ka bawar ka BJP ta ngi te ki no ki balik sa Delhi te ki hapan lai kin song sekalian persane sekalian ban kesan nama ki kwa let's say naka BJP te kin haban kin haban lai kin bikin ai pada kalian manu ru ki balik sa Delhi ki hapan kanda nga sukwa ban pensai ba long teng kani rude ka de ka jing ba mi hab jing mo aprengki pateng da long mo ki pateng bendel nga dang de way ni barang kham samlah barang don mo ki idea ki thoughts on jong but ka jing i jong ai ka pathai ka pher ba bani ki we ba kham lang ba te teng ka basusi ba ka de ba long bansu khanglan ya ka expression ni ka jing kwa du bi ya kijing sngau jungki kamde ka babha nga sngau kum ka parti kanun ka parti ru ka bakong san ka de ba hatong ngila na ban long ki ba yaisha ki ba pediang ki ba kdup ki idea ba per kam tam ya nek di idea ba persang ban pen ki bre nga abun ba ki bre bu phone nga ki bun ba support nga nama ki ba long kalong madan thama ki comments tambah ko mga juang ki breo it's okay milay gitu ki mayah lai kan tu lasa sing kila de tha yang pat ki breo shop support apa ki long mi umta tambah ka bakong san e ka dei ba nganyang be hala ki long dem te kitu ki ju hi nganget ki ba isi yang amta te hari no bot kin sa ya long perlok hi ba nga nomor ba ka bakong san e ka dikata te long ngi ngaro kam te ba syukran lumuer ngadon lagi nongdem ngadon lagi jinget jon som te suki ngaro habang pinsai bangan nang ye trebet nang metaki breu te kinsa lese kinsa pe panghi ya mende pi ang malak badan bakhanglar ban express ki idea ye bakhamang ba atau pi ye kani pithawi ki
leadership dong ke parti ni control ngathai ya baro ahi ki kasidon gini ka jing ya pher jing mo pedeng ju ki barang samla bat bela khamlang ba ma ngam tip ki wi parti kalom no nga sukram tang ke jima jo nga minta ka parti ngasngo ba ki dei ban kham ya jing mo susu ka jing sko dong tang ba kumta gen long ki pada le se ki don na ka jing mo to ki ro ki par kha ba o habban long be kum ni haban perkabek ni te kata pada tetep kanyalam saya yang ngam tep nama ngi nga tengah dung breu ba persang baik ban pediang dot ikjimut perkatung babon nga sosarong nga deru breu bayar ke jimut perkat ke sutu nga te kini kiwe pet long ngam tep pen long nga tengah so nang haban pen bahasa soel di ha lo tak kalen